Ka kinhon kinong kamay thuk ar shaka hapo shillong kapadon hapo ka right to serve kiba sha khen kum kiba kamay bean kila lumlang hamal ki ha ka arpun reu tarik unai lur aja arpusau ha kani kasngi kila shim ya karai ban sange kamay shwa shipor bat up ya ka jingalang la shai bat u commissioner transport ka sarkar jilla u samla ki nongkenri u badai u convener ka right to serve ula pinpau ka jing binyau halor ka jing khendra ki pulit DTO ki badan kuna hadu shpo hajar tingka ula kirpa di ki bor bahalor ban sange shwa ka jing dan kunai ki nong kamai arshaka u nongkenri u pinpau ru ba ka kinhon jong ki nongnya arshaka ka sngotu ba ki kamai bean hinrei ki dawa bakin itho ya ki nongnya ki bala register kum ki nong trei kani ka jingdawa kala ne la arsnem henry ka sarkar kampat shimkia Singi halo jong ki khana ke bay kamay ling bak ini ki asaka te ka jing ka karai bamentang singi ke dei ka bangi lawan kendu yu DTO te halo jong kata nakalyang jong DTO laong ingi ba ya ka order ka bayo banle ya kani ka checking ke dei lingba jong ka kini ki aggregators te kawan ru napo ki ki ministers hapo u DTO te kata ke bongiwan kendu mentang singi te karai ka bami na po DTO ka kalong bai ba ngin haban kendu sayu commissioner jong transport halo jong kani ka checking but nakalyang jong hi ngila demand na do mentala almost 2 years ya ka permit individual permit te hadu kat mentaro ki khem patsim ki dang kim patsim la ban ai kani ka individual permit yangi te nakalyang jongi ngilali kendu ya ki minister ya kini kita ki transport commissioner ya ki assistant commissioner kila ongingi ba kedang hapsna shwa ya ka meglaya motor vehicle rules te kat hadu menta ka sumi kansan kum katu ka jingja ka ba menin misi singi kalong ka eke ka bakta ya ki member jongi ki bai kamai te namar ka kamai jongi flate bi ngilaong ba ngidi ki ba kamai jakpo ngidi ki ba kamai ki ba besah yang hasam gidon ru ki kena kelas ki kena puli ki ba daladi ladi ki kersan kumbaong le konrad da ka baburam chief minister jongi preston tingsong balong deputy chief minister te yong ba what depend tang ha ka kam sarkar te ka ba menta mangi ngilale da ka self benefit self interest katne ngilaya chakhamadu ngidang saban te ha kano korukom haban nakalyang jungi lu ngilate bakal ade ka illegal ngitip bakade ka illegal kane ka bangi kamai tamba ngila kwa bangin long legalize ngila ai jing tho sapo ka sarkar ru ka ba ka sarkar hi kamsim sting ya kini ki baro ki bangla ai mangi te halo jong kata hinga kwa ban pensai ba nang ne sakmat mentang singi asim karai bangin long ka kini ki ba kamai baro offline ngisim da karai bangin kamai ngin shong da ka indefinite straight anda la sai ngila adep kendu yu transport commissioner ngin sampai karai ka ba komnong iyo na po transport commissioner visual permit ni ai jing tho sa sarkar namar ba nadu ki tu ki por ki bala ya ju dei ki kini ki ya ka permit ki la ai na DTO tama andala dap nang tapan ni hab bandung bati aggregators dan nak liang jungi hing la pan sai barobor ba ya ka sarkar ngila pan sai barobor ba ngimla bandung bati aggregators te namar bele ba ngindarung baki aggregators kalalong arsa laisa bangin siu ya ka jingyo jungi namar kalalong ka eke ka bae bor ki bakamai mentaro kadang kadang bun ka jingi yangi tingin rung sabat kita ki aggregators te kalong ka eke ka ba ta tengam nakalyang jongaru bar ka kunhun jungi hi baro ngem khang ya kini ki aggregators local aggregators ki bagidan ngikwa hi ba ngila ikram transport commissioner bakini ki he han ki he sarkar ngila ong ba de bandan hi ko online ba ko offline tamba nakalyang jungi ngikwa ba bakandon ka offline ba ka online aggregators man ya aggregators mengi ki ba ko banle individual permit offline nginya be offline kembang lawan ngalaw ngi fi lawan ni kendo yo DTO te DTO ong ba ka order kawan lagi bahe te ngimut ban kendo iki bahe halo kata ka jing sapan jong gini kena jongi bat ki ban sawan ro ma ngimla ban tip bat ki ban sawan ro te gini ki bala adap safain ngi kirpat ba sobha ngindala kendo la sai commissioner ngin saong ba sobha ye gini ban pelat no na kata ka Sipo hajar ondal adep sna ya ka Meghalaya motor vehicle rules lada ki penken ya kata tifilala ban sim ya kata ka fine ka ba kanok ano ka bubu ka sarkar ken ya ka bamenta ka ba ka sarkar ro kadang badang hab ban sna so ka Meghalaya motor vehicle rule te
katai ndala adapte dibaca apa ngiyo menta kemba kanongot kemba kharwei khat arngot ngiyo ya ka bamenta sing ken ki bawan hangne te ki ong ban fine 10,000 te ki klem pat fine te nakal yang jungi dung ilasim ka ilasim ka majority discussion ba ya kane ngila ikren ba DTO ru ki ong ban bu por khatsan singi te ngila sim ka por namar ba nyong ba serve ai por hodo tang khatsan singi te kalong ka ek ek ba jinjar 10,000 kam te basuk baken yok maki baken siu te ong ai suggestion kum DTO ru ong ba khila ban kren ni bahya bahan kenang bakin lat maki ru ken kata ka banga kren nadu mensuaro nadu mensuaro badan meeting kajingi jungi gade ba ka sarkar hi te kale ka pen sim jinjar ngi namar ka identification ngim dan lau tu di baka maine udi bahaying kintip sei kata fi ngim dan identification te alo kata ngim la bodong di baka maine udi bom kamai ya kata namar ba kadi ka sarkar hi ba penlong kum tu te ka identification na kalyang jungi ya kata hi te ngin numla re bodong udi baka mai bom kamai tu mah kata hi rai ke jungi ke bangi syong dagasngi hadian bangi na wan ban kendu jau video badan buram jungi ye karai ya ka pemerintah ngin ay ka indefinite strike ka bamut ngin sange kamai nadu menta ka janmiet hadu lasai ke singi anda ngila wan ban kendu ya komisioner ye ka karai no komisioner halor kata ka jing bat kibor jong ka anya ka ye kiskuti bat gini ki para ba kamai bangi tingin sa ay yang inside update.